Ka jing sisa kadai namar baka WPP kadai ka timbi jong u Dr. Mukul lane TMC katba udang don ha ka TMC bat ka WPP kadang up ya karai u Dr. Mukul katkum na ka wei ka pos ka bala pelaj hapo FBP jong wei urang ba uba ai kerteng Stromwell Maudo ula thok kumni da ka baong ka step basuk ya pi baro paralok ngakwa baphin ya puson lang khandiat habaya day bat kasany himasima nadu pa kari India kayo ya kajing light load bat kabri uhnyau trebru kala yasno bat kari India ngila syak thok ha ki National Party ki parti riulumru kila long kimrau ki National Party bat ki pajba kila syak te mrau ha ki parti riulum namar kata kalong ka badon kam bangin da puson bha ban light na kajing syak te mrau sa sisin pat yo ngin babi ngatip syai ba kindon ki bakan tho bangadai u anti WPP namar babon ki pajba kila syak te mrau ha kani ka parti tangba lada kalong kum taru ngan pensyai lupa kumni ngimdai ban klet ya ka drama u Dr. Mukul kum UCM bat uba Arden kum u presiden ka HSPDP bat MLA nongkrem halor ka dual post MLA lani MDC tang ban penflop yanure hato kani ka an ka traikam hadu mentah bat mentah ngiyo isyai kedar ba ka TMC u Dr. Mukul bat ka WPP jong uba Arden kila sedang le drama biang da ka bapen pau ba ka WPP kam kerki bandrung Syakaro Hills hanrei ka jing sisa kadai namar ba ka WPP kadai ka TMB jong u Dr. Mukul lani TMC katba udang don ha TMC bat ka WPP kadang up ya karai u Dr. Mukul saya perkat bat puson hima pipat ba hato kisnyo kumno halor kani ka pos bala pelaj da uni urang ba